Ngadai kawa umkra ai nong rep ngakwa ngadan la kalenti panyarap nong rep bapli nong rep kisok mensiam nadu por umen barem kimdan ka jingkwa arha nadu kulang kuma kibreu ki yanga kisumar ki ker kida kim tenrau kim tenrang ngatuaj bat liur batalang nga ai la jing syakri lupat nong rep bapli leng bagi pentor keba yanga kis ngongu ba poliur ngayat laka lenti ngam jupen wit yaki bapli ki yoru bantong dok kha habang ngai ngap long ba hendrei kapor menta ibreu ki le jot yanga ki iben yanga ka bapli ki pakhang yaka lenti syano ka lenti rim jongai ki la penkem ngan le gumno menta tang banrat laki laka ka khmat ba breu jonga kelan krim da klen nala loket da plastik renjan pendeng puit ka klemran mariang paya perta yanga pamya salia nanti jonga haker kenro ngan rat na phang baro kadai ka jing raspa ya lanti jonga kika maphi ki dok wasngoi jing bital kan pau perthai enda poi sau phulong hang neru ki khang ki kidong dengan ya shu nang no habiat madan polo ngam salia JN stadium hakrum jongka ngan nyom bakhar poi harul lenti jing bital jonga uni hayate yeng bun mala haya khang lenti jonga bat nga phaya pen ibor ngan rat na phang gane kapor te yano nginya kenno kadau de jongi baro klam jing isen shu ya kawa kala de ga ja bang ja dai ja kwa